U Zelensky, u President ka Ukraine, u la ther ïa u Putin, u President ka Russia, hadien ba u la buh kyndon sangeh ïa siat. U President ka Ukraine u don ïa u paralok jong u na Russia, u Putin, namar ba u la kynnoh ba u la leh thok ïa ka jingïateh kular ban sangeh ïa siat hapdeng kine ki ar tylli ki ri, da kaba tyrwa ïa ki kyndon ki ban pynslem ïa ka jingïaid shaphrang jong ka. Ha ka jingthoh, u Zelensky u la kynnoh, mynta hi baroh ngi la ïohsngew na ka Russia ïa ki kyntien ba la lah ban tip lypa bad ba la lah ban leh thok da u Putin kum ka jingthoh ïa ka jingmut jong ka jingsangeh thma ha ki lain ba shakhmat ha kane ka khyllipmat. Ha ka jingshisha u dang pynkhreh ban kyntait ïa ka. U Putin u la pynmih ïa ka jingpynbna ha kaba u la ong ba u la kloi ban aiti ïa ka jingtyrwa ban sangeh ïaleh kaba la ai jingmut da ka US, hynrei u pyndonkam ïa ki katto katne ki jingkylla kiba dei ban leh. Ha ka jingkren jong u, u la ai khublei ïa ki paralok ba kongsan kum President jong ka Amerika, u Donald Trump, bad u Myntri Rangbah Duh jong ka India, u Narendra Modi, na ka bynta ka jingkyrshan jong ki. Hynrei u la ong, ka jingmut hi ka dei kaba dei ba ngi kyrshan shisha ïa ka. Hynrei ki don ki jingkylli kiba ngi hap ban ïakren. Nga pyrkhat ba ngi donkam ban ïatreilang bad ki paralok jong ngi na Amerika. Lehse ngan ïakren bad u President Trump. Hynrei ngi kyrshan ïa ka jingmut ban pynkut noh ïa kane ka jingïaleh da ki lad kiba suk. U President ka Ukraine u la kynnoh ba u Putin u sheptieng ban ïathuh ha u President jong ka US, u Donald Trump, ba u kwah ban bteng ïa ka thma bad ban bteng ban pynïap ïa ki nong Ukraine. Dei na kata ka daw ha Moscow ki ker sawdong ïa ka jingmut jong ka jingsangeh thma da ki jingpynbeit lypa ba kan pulom ne kan shah pynsahkut katba lah. U Putin u leh ïa kane bunsien, um ju ong em, hynrei u tan ïa kiei kiei shabar bad u pynlong ïa ki lad ki lynti kiba don jingmut ban long ki bym lah ban long. Ngi ïohi ïa kane kum kawei pat ka sien jong ka jingpynbor jong ka Russia, ong u Zelensky. U Zelensky u la pynpaw ba ka jingtyrwa jong ka US ka khot ïa ka jingsangeh thma khlem jingteh ha suiñ bneng, ha duriaw bad ïa ki lain ba ha khmat, kaba ka Ukraine ka la pdiang. U la ong ruh ba ka US kumjuh ruh ki paralok jong ka Europe ki kloi ban pynbeit bad bud dien ïa kane ka jingïateh kular ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ kaba slem bad ka jingsuk kaba neh. Ka Ukraine ka long kaba la pynkhreh ban trei katba lah bad kaba tei. Ngi la ïakren ïa kane bad ki nongmihkhmat jong ka US bad ki paralok jong ngi na Europe, kumjuh ruh baroh ki paralok jong ngi ha kylleng ka pyrthei ki tip ïa kane, u la ong. U Zelensky u la bynrap, ngim buh ïa ki kyndon kiba pynjynjar ïa ka jingtreikam. Ka Russia ka la ong, kumba ngi ju ong, tang kawei kaba sahkut, tang kawei kaba khlem lah ban tei, ka dei ka Russia. Ki donkam ïa kane ka thma. U Putin u la tuh ïa ki snem jong ka jingsuk bad u dang bteng ïa kane ka thma man ka sngi. U la ban jur ruh ba mynta ka dei ka por ban buh jingeh ïa u Putin lyngba ki jingpynjari kyndon. U Zelensky u la ong ba ka Ukraine kan bteng ban ïatreilang bad ka Amerika bad ki ri kiba treilang na Europe ban pynkut noh ïa kane ka thma. Ha ka 11 tarik u bnai March, ka Ukraine ka la mynjur da kaba thikna ïa ka jingsangeh thma kaba shipor, kaba 30 sngi, kaba lah ban pynjlan lada ka Russia ka mynjur ruh kumjuh.